tang na ki history ki nong tho jong gari India ru kumno ya kata ka thama ka biji hwat khnai spa khandai harilum khasi hanong klau ta ka nong klau masakar ka balayap shibun ki faring ki officer ki balaklan kumno pat ia ka sapoi motini kisim kum ta ka first word of independent kat bagani ka bala khamji aswasani kimsim ki prolog jengi support mainland India ki la sedang sutru ti ya ka no senyang jong ki briu jengi they are as good if not better than those freedom fighters juga India. Ladang ide ban ai ya ke history haki pateng jongi mentang ide ban revisit igini ki facts ki badan haki history. Number 2 kolong bang ide ban ora ya kan new documentation ban compile ki hakata kurkom bangin ai kum ka kapsul baki kena jongi ki on puli bakan sok kain. Tikini ki benta jong ke history ki de ban rong ke haki media ki de ban don ki cartoon ki de ban don ki drama ki de ban don kita ki jingekran kerpang kain. Kini kena samna jongi menta ya it's important baki pulish phang kini ki breu ki ba paunam jaga region ni but bakin yo ai ta kajing I'm sim naki bakin ya chakmat da kajing slur mo da kajing slur da ka hok baka jing slur hi bakut kan job